Hakatamu pabre kun badamen siyam bakuit. Kotrai jisu ngis ngangu yame nakabinda ka nekirlip mat. Ngis ngangu yame nakabinda ka jingai ega jome. Kabamedang te se halu jangi vei pai vei. Shimdi pura ingi ko jisu. Shimdi yaga jing talor ka jing tuna jangi. Kabangi duai ribale. Yaga jing duai kabamehi mela. Kintu ingi banduai. Nagabinda ka jing karla kabamut jangi nompo. Nagabinda ka jingisne ha lorki. Ki bapangi bashitam. Jisu rahame. Yabar ka jing dumu jangi hagane ka lipmat. Nakshim di pura ingi ko jisu. Kadba mela ong. Yaga jingi baro ki kon jame ki don kam yaga jinga yaga jingi snega jame. Aiga jingular jame yaka fostina bakuit. Nang seiso haga jingim chungi. Nang seiso haga jimur jimbarkha jangi. Nang seiso haki inga sem chungi. Kabangi duai yaga nega jing duai. Ko jisu ngikin mau kerpangru yaga min siyam balaklad. Kamdame yaga min siyam badon haga dimpin kuid. Menang isne yaki baro. Menang isne rui kamin siyam jungi Father Tommy balaklad mindagasngi naga seng jungi. Ba inyo yaga jing jatayt bam jikut men siyam habene. Bat utrai koble jisu pinshngain bat pindengen ya baro ki bayam sonsi halraga jing klad jungi. Koppa jungi ubaha bening kalong ka bakui kakarteng jame. Kanwan ka hima jame. Kalong ka mon jame. Hakan daw kumbaha bening. Tuay yangi mindaga jimbam jangi kabahala gasngi. Pada map yangi gerengkang jangi. Kumbangi rungi map ikabales niyo yangi. Wadwadilam yangi syaka jimpen shoy. Henry tapalait yangi nagabas niyo. Amen. Kublay ko Maria kabadat taga jinga Utrayu dan batpa lagar kuya panap tekinde. Balakar kuya usopo jompaw jisu. Ko Maria bakuy kumi jongu blay. Duay nagabinda jangi kinompo. Minta abdaga porga jingiap jangi. Amen. Ngangit ha ublay upa badon bor baro. Unang tao kabaning bad ka kindaw. Bad how Jesu Kristu kun bamarway jungu. Utray jangi. Yaw balapu naw min siyam bakuy. Yaw balakana ka Maria tesuti. Bala shale ben hapo upon Dios Pilatus. La sanar panayawu. Ulayap la tep yawu. Ulahyasya ki bayap. Hagas ngiga balay lamipan na ki bayap. Ulakyo siya baning. Usyang siya kamono bulay upa badon bor baro. Nang dawn wan pad ban bishari ki bayim bad ki bayam. Ngangit homin siyam bakuit. Haga balang Catholic bakuit. Haga jingya sula ki rikuit. Haga jimmab igipop. Haga jimmi pad kado. Haga jingim bam jikut. Amen. Koppa bam jikut ngatarwa hame. Ya kamet bagasnam. Kamen siyam bad jinglong blay. Kun bayide jamme. Utrai ken ranchang yu Jesus Christ. Pen biang nagabinda ki pop jangi. Bajanga pertei baro kawai. Namar ka jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi bad ya ka pertei baro kawai. Namar ka jing shashitam bakodi sad jangu. Namar ka jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi bad ya ka pertei baro kawai. Namar ka jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Namarga jing shashitam bakodi sad jangu. To isne yangi badia ka pertei baro kawai. Koppa bam jikut ngatarwa hame. Ya kamet bagasnam. Kamen siyam bad jinglong blay kun bayide jame. Utray ken rad jangi u Jesus Christ. Ban pen biang nagabinda ki pop jangi. Bad janga pertei baro kawai. To isne yangi badia ka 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 pertei baro kawai.
to isne yangi badia ka perthei baro kawe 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 ko pa bam jikut ngatarwa hame ya kamet bagasnam kamen siem ba jinglom blai khun ba yide jame utrai ken raj jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba janga perthei baro kawe namar ka jing shashitam ba kodi sad jangu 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 ko pa bam chikut ngatarwa hame ya kamet bagasnam kamen siem ba jinglom blai khun ba yide jame utrai ken raj jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba janga perthei baro kawai to isne yangi badia ki bapang ki bashitom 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 ngatarwa hame ya kamet bagasnam kamen siem ba jinglom blai khun ba yide jame utrai ken raj jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba janga perthei baro kawe namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ga jing shashitam ba kodi sad jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam koblei ba kuit koblei ba donbor koblei ba imjinam to isne yangi badia ka perthei baro kawe koblei ba kuit koblei ba donbor koblei ba imjinam to isne yangi badia ka perthei baro kawe koblei ba kuit koblei ba donbor koblei ba imjinam to isne yangi badia ka perthei baro kawe ko jisu kosim ga jingisne ngashanya hame ko jisu kosim ga jingisne ngashanya hame ko jisu kosim ga jingisne ngashanya hame
Kos number ka ka batui na donu jungu jisu balonga tu me ka jingisne yangi ngashania hame. Kos number ka ka batui na donu jungu jisu balonga tu me ka jingisne yangi ngashania hame. Kos number ka ka batui na donu jungu jisu balonga tu me ka jingisne yangi ngashania hame. Ko jisu begid gisngongu yame ngiaro yame ngi pendon burom yame nagavinda ka jingisne ka jame. Haganega por ka bakantang ka bakuin haganega por Baphylla janga jingisne jame ngivanaiti hame ya ka jingim chungi ya ka jingang nu chungi ya ka longi long sem chungi ya ki kon ki te chungi kimi ki pa chungi himen ki para chungi ya ki bapang ki bashitang hapadeng chungi ya ki bayam sosi ya ki men siam hadim pen kuit ko jisu bayit menang pelai lud yangi baro daga bor janga jingisne jame ayas number ka ka batui na ka donu jame na ka kurum jame kanam pen kuit yangi kanam pen khoi pen khia yangi ay ki bapang ki bashitan na padeng jangi kinang ya bor tamai menda ay ki jimpang sangkai ya ki jimpang bodlum ya ki shi ya ki jimpang shing ya ki jimpang tit ya ki jing tolot ka met ka pat bara kinang petno daga ne ka bor ka batui na ka ne ka sacrament bakui tamaga duan ay ki bapang ki bakan pang ki answer kinang ya bor menda ay ki basnosi ki bakuslai kinang ya jing tengen menda ya ki basno kod lat kinang yo ya ka lat ka linti ka patimai lemba ka jingisne jame jisu be shimti pura karku kardoro ki kinna baro ki bapin kare na ka binda ki exam kabangi dang ya mensiam na ka ne ka sam kin dai po sau ive ter kotrai mame uble katput me uble kakput to penny yalade to young joy ko nang bishar kaperthe to le yaki basorong kumba ki dawa kotrai sakatno shu ki risuniu sakatno ke ki risuniu kin karkho ki play ki tin great ki kop sop bar ki ribaman ki kniot ya ki brio jame kotrai ki pensa ja ya upai jame ki peniap ya ki riu kende bad ya u so snom ya u kun svetru ki sho ya kotrai ngidon bun ki jinge hakama changi ngidon bun ki jing sausi hak saudong changi don bun ki bahikai ya ke jingi kai kindriang saudong chungi don ki kris lamler ba pen shoy yangi ba pen jot yangi ba yalam bakla yangi ba khangla yangi ha ke jingim ka bakoi bun ki kon changi ki ngop shingop ha ke jingsni ka we hadin ka we pat don bun jai ki jinge ha ka na shindi pura yangi baro shindi pura ya ke jingim changi shindi pura yaka jinglong changi vai pai vai ai boringi ko jisu pen koi pen khia yangi khner la ka te jame halo jangi minda khner ka te jame hal lor ki kon ki te ki jame khner ka te jame hal lor ki baphangi bashitam khner ka te jame lor hal ki kon ki bangop shaka jingten jo jim ba jimpan shoy jangane ka juk ka minda hagane ka juk ka karki ka hagane ka juk ka tok hagane ka juk ka basniu jisu pelai lu de ki kon jangi na baro jai ki jing karni ka kian bat ka drak bat ka jingi kai kendrian jisu dong bon ki kon ki kai ya ka kubar persha ya ka kubar babhaja me ya ka gospel don bon ki seng bat ki ve ki kenhun ki bawan ban pinshoy ba pinjot ya ka sukka sain jangi jisu be shinti pura ya baro ki ta ki jingi kai ba menang pen kuid no ya ka jila jangi pen kuid no ya ka re jangi pen kuid no ka parthe jangi na baro ki jingya umsnam ki jingya pai ki jing bishni ki jing taraisni ki jing chat ka bahar rukam ai ka bor de menam van hiya ko tra isne yangi menda isne ya baro ki ne ki kon ki ba shimenda ha ki jing duai isne ki ba pang na padang jangi don bon ki kon ki ba so si jisu don bon ki kon ki ba talak ko jisu don bon ki kon ki ba do jingarman jisu ai ka bor de menam van hiya halo jangi vai pai vai menda shimdi pura yangi ko himman ko para daga jingye duai daga bai ti ki jing talak jambi ki jing pang jambi duai daga bai ti me di pa e jambi duai daga bai ti ki timmen ki kro duai daga bai ti ki kullum kinna ki ba pang ki ba shutam duai daga bai ti kinna ki ba pule ki ba pin kare exam duai
hai ka bor trai nang van hiar ai bara manging inang ya bor to mai menta ai ki minsiam hadim pen ko ikinang light lu daga jingisne ka jungu trai hallelujah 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 Jesus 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 ni mane me ko Jesus ni roy me ko Jesus shimdi lut yangi ko Jesus shimdi pura yangi ko Jesus hallelujah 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 Jesus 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 haka shaki jimpang jingshitam jangi wan hia shaki jingdum jangi wan hia wan penshai ni wan raya ka ya jingshai hello jangi Jesus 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 penkur ya bar gini ki kon pentangen ya bar gini ki kon ke baduai hakama chame minda hallelujah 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 Jesus aga kertang chame ngateng adumak banga be ya bar jai ki jimpang ki jingshitam ka boch nga bamen uksoi kra zarur ka smeshwar ka taro jingsni jings me jimpang jingshitam napdang jangi palai ludengi ko Jesus minda palai ludegi ni ki kon ke baduai hakama chame minda hallelujah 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 di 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 hallelujah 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 Jesus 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 ai boring Jesus ai boring Jesus hallelujah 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 Jesus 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 ko himan ko para tongin kar paade ke jingkar ko na Jesus akane ke limma ai ko bor Jesus nam ban hiar halo jangi ai ke jingisne ke jung Jesus nam ban hiar halo jangi abangi nang yo bor to mai na Jesus akane ke limma kabangi kar paade au ai nang shimdi pura yani ba ninam ting ninam koslai ninam kar paad Jesus naga nega sakramen ba ko itam hagaduan tese ya ke jingkar ko ke jinga e halo jangi duai na do ka donon ai ka bor Jesus nang shimdi pura ngakar paadi piru ba pinang kinma banduai naga bindaka Bible convention la shai kasni inang IT abaur ki kun ke bawan shimenda ya ki dongkren ya ki father ki ba era bans nga plapop ya baro ki kun ke bawan na jingai bad na jan ai ki nang yo mat ya ke jingkar ku ga jongu Jesus bai ni IT hame ya kane ka Bible convention hagakti jomme shimdi pura yangi baro shimdi pura ya ki ba don binda ban pin don burom yame yagi nong ruwai gi nong ten yagi nong ya side baro ki ba ya side na jingai bad na jan ai gi nang ya ka bor to mai na me Jesus ai bor Jesus duai na do ka donod ka bangi pan yagi jingar ku na Jesus Bible convention Kynta Kynta bede na jingwai rosary nanda ya datang ke jingai ke jingwai ro mas pakoi barka jimene sacrament pe koi tenkia sananya sai to wan ke mau ba kan kut ba pa ke